Hau benai baar haus nem arajar riu. Karawil pindah garrison ha kanong ba in Islamabad. Kalong ru ka powerful ba. Bat kalong ru ka headquarter sipai jong ke Pakistan. Kipasyong hapo kene ke ying. Bat ka screen ladap tang ragadur ke bawan na ke satellite. Bat kane ke day kelenti ke Kabul. Bat kalong ru ka TTP location. Bat kitiar thma ke Taliban. Kane ke challenge kalong ka ba phlaba. Haswa kine ki general. Namar ka wei lapalong dayalade daladehi. Bat kilong kiba syak target bah menta kesngi. Hai perlo kau benai baar hosne marajar henriu. Ka Pakistan Defense Minister Uday Ukwaja Asif Uong kane pimla ban modor bat uang ro our patient is broken. Ka jingi syak jongi ka lapat menta. Kane ka la ban pengki da ka thma hapdeng jongi. Normally ladangi phai sak history jong kari Pakistan barok ki biru ki perkhat sepang ka thma bat kari India. Henry kane kamde. Kane ka statement ka kedeu ya ka Taliban bat ya ke sorkar kari Afghanistan. Komba ong hakten English, the Taliban that Pakistan itself established. Bat ke Pakistan kahikai ya ke ais, bat ke ayah ke jingkrusan, barok kibab penbiang. Ke Pakistan kalau penpana akan peli ya ke thma persyak ya ke Taliban. Bat kumbang GOE, barok ke thma bun, hi kibriu kibab syak bonsin, day kiriu pajba or common people. Kumba cispa ngot kiriu pajba kiyap man katiyau kamot kibriu kiyap kumba khatsan ngot hakacisngi kanuksa ka wei ka hospital ro kala sya atak ki khunlong ki place nam Henry ka jingkali kalong balai ki sedang kumne kumno ya ka Taliban nasionada ka Pakistan Henry ka kalalong pemban ya ka Pakistan ka jingpo sniu Henry ka story kamdei ka ba simple kumba ngeju perkhat namar kalong twist ba bat omlong ro kumba perkhat ka general jong ka Pakistan House nem khandai spa khandai pasau kisipai krang don hakaduti hakawai kelti kabadap tang ro pom sa Afghanistan bat unai ISI officer ubah kerteng mula Omar bat ubah mat la siliang bat ubah phong ni khli da ka chain lane ka turban bat uhikai hakawai kanhun kata ka dei ka madrasa ki ISI officer ki terwai kene ka deal bat kin airo ikitiar ka pisa bat ya ka training Henry ki kami utang ko wei bantik aware ka Afghanistan bat hamad ko ngu ya ka anjoki endala yo bantik awar Kane ka idea kalong ka deals banwan sya ka Pakistan Intelligence Agency house name kandai spa kandai pundai hakapor ka Pakistan kadang doni ka civil war bar kadang temu ban set up friendly government ha ka Afghanistan bar ki perkhat ban pensitom ya kari India Taliban leader Uday Mula Omar ula pediang ya kane ka deal jong ka Pakistan bar upha ya ka umpnyang kum ka wei ka jubab bat ki pharo ikitiar dane ki weapon bat ka madrasa ka Pakistan ka kalalong ka sentar ban thongkam ya ki barung thmai ha ka Taliban hapo arsnem house nem khandai spa khandai phenreu bat ka ba jamjai kilayo sinshari ka Kabul bat ki seng ya ka wei ka sarkar kata ka dei ka Taliban hakata ka por dan tang lai tali kiri haka parthei ban yo recognize kata ka dei ka Taliban governments bat recognize bat ka Pakistan kalong ro ka wei hakata ka por Henry house nem arajar wei ka kari Amerika kala sya attack hakile no in response ka Taliban government kala sya kentaj haka Pakistan bar ajing kersan ya kari Amerika Henry secretly dane hari-hari ka Pakistan ka perlong ya ka Taliban kum ka beneng bat ka ay ya ka training bat ka airo ya ka bisa everything willing give to them bat kanek kalong double game jong ka Pakistan bat kumba arp house nem kay don bat ka Amerika bat hadin pat ka ino ya ka house nem arajar arpaway bat ka Taliban kayo obor biang bat or back to power Henry menta Prime Minister jong ka Pakistan Imran Khan uong kari ka Afghanistan kam pekot ya country na ka jingte mrau bat ka long ro yang ni ban sem jing ban yele ye umrau ज़हनी गुलामी की ज़ंजीरें तोड़ना ज़्यादा मुश्किल होता है जो अभी अफगानिस्तान में गुलामी की ज़ंजीरें Ya kadai ka jingjob ka Taliban kalong ka jingjob ya ka Pakistan ki perkhat man pelong ya ka Afghanistan kum upapet bat kisnge wilade kumba ka pasket Henry ka Pakistan ki klem kalkulit tang ka wei ka bor ka bakisna da ka force kane ka dalelero kamlong ka jongki namar ka plekat kum ka rules bat ka juk ka bor menta pemban ka kalalong usia oba persya ya ka Pakistan kane ka long tang ka wei ka jingstang jong ka TTP take place Tariq Taliban ka short form jong ka TTP kane ka long ro ka tip kum ka Pakistan Taliban kina kibiru ki wan na ka ISI madrasa ya ka Afghanistan kila deb banila ya ka thma ka Taliban Henry na do ka Pakistan ka ajing kersan ya ka Amerika ha ka thma banila ya kila no ka Taliban ka persya ya ki Pakistan ya ka jinglong ka TTP ka daitang ka wei ban yo ya ka Sharelo ka United Nation la penbena ka dei ka terrorist organization na ka banta ka ne ka TTP ka play bon kisnam ha ka Pakistan
Kum kenuksa haus nem arajar katsau. Hau bena Desember modor ke Peshawar Army Public School. Kumba shpeu bejemen step kat badang bon ki kena apo classroom. Kat ba kinong hikai kidang soli ke mathematic equation. Bat ki be kidang ikran bat ki perlok. Bat ki bak jongki, bat ki tiffin jongki. Ki bala dap song da image jongki Henry. Ha klip mat ki yok sngew ye gunshot. Kine ki teroris jong kat TTP kirung shapok classroom. Bat ki sedang ban open fire. Bat kumba cispa laku arngot ki student kila yap ki badang don Hakarta ke badang prasnem hado kat prasnem Henry kinong hikai ki persyang ban yadai ki Henry kimla kawai kinong hikai kata kadai kata hera wasi kayeng hakmat ki kena kala syak tiap bat ladang ikeng haka total kumba cispa sa kundai ngot beriu ki yap hakata kesngi bat kalongro ka jingdum no ya ke Pakistan after Taliban kawan syaka bor hausnem arpawai ka TTP ka khalan ba hapo ka sansnem haus nem arajar arpusau kumba arajar arspa lepen riu ngot kibriu ki yap tang na kadau ki kai khlau lene ki teroris ka bai serim bat ka Pakistan bat haus nem arajar arpusan kala poi kumba 1000 iwe ngot kibriu ki bala yap hakane kalong almost double ka Pakistan kala pen khalan ki army chief u Asif Manir u khot ye ka TTP kilong ki bakrau tam nongshun jongki Henry ke situation kalong complicated ba in fact ka TTP ka pengklan ba ya ka Taliban Afghanistan bat ki bam smairo ban rule ka Afghanistan bat ki Taliban ki yo safe haven ha ka territory jongki ha kata kadai ka Afghanistan berkat menta ka Taliban ka nongshun bakrau tam jong ka Pakistan bat ka Taliban ro kalong ka wei ka ba long perlok barim tam jong ka Pakistan kumba ka Pakistan kadang don bat keri Amerika bat ki airi tengen bat pentip ya ka Amerika ya u Osama bin Laden haka jeka ukri menta ka Taliban kale ka juk korkom ya ka Pakistan haka praterik hobnai Oktober haus nem arajar arpusan pembakat wengut ki sipai kile set yap bat ka jubab na ka Pakistan bat ki sngolongok ba ka namar ka Taliban ka klem jole kum kine ka jingkeli ka bo ya ka Pakistan Henry ka launch direct ya ka airstrike ka capital Afghanistan kata ka de ka Kabul ka target kalong ya ka TTP ya u chief haus nem arajar afnriu hau benai baar ka sedang ya ka target ya ki kdem jong ka Taliban bat menta u prime minister jong ka Pakistan ula pen bena ban yelek da katma